yakni benta jongga KUBUR la 100 daga fatafat online shopping store. Hadin kat tu kat nisngi bekinang alam ke Riboy Youth Federation umsneng hakijing sendran langru kinang alam ke sengkemi kira lay berwad ikadaw halor ke jingtiu lumu ke bai thang boarding electric ke belajah ke leng kishnong merkebla kata shikade e expat li longying hak shitarik unai tung araja arpo kani ke seng kala shakot hakibor ke TNAT MEPDCL bani kren halor ke jing e balama da kani ke TNAT berkumjuru halor ke jing penmi ikador bai thang boarding electric berkumjuru halor ke jing penpoi ikador thang electric shikilongying kibam shimna yo satya ke boarding electric kablaja hakashnong nongrim umksi hakani hi kathan wan ompet siu soai ke bilai ke ba kilap tha nak leng jong ke department leng ba jong ka engineer jong ni ka MEPDCL umram umiam ba kinawan hi hashnong ban kalek yakini ki bilai bat hakaju ko por ban penbek ya kitu ki bilai ki ba lawan klumur lane ki balawan klumar man hakini ki banai ki baladep bat bakin yo ru pensyai halor kini ki bil ki bala klumar bat ki bil ki ba kiu ke kani ke jing thang kani ke like wala he hadu ba nak leng ba kila stem jing e bangon siwi kani ke bil like halor kani ke jingkhot jokate ke TNAT ban krancha halor ke jing e nakaliang ka RBYF layalam do samla Devon Wajri president ko umsning circle usamla balakmen nongri secretary lembar ke jing sendran langru uba prangsngi kala finance secretary ke sengkeme kila kularu nakaliang jong department ba ya gitu ki yilong ying kiba ya ka service light bompat penpoi hapau ka truming but ya ka light bompat yo penthang kila kula na kaleng jongki ba kimdei ban siu wat si nayaru tat hadin on kilawan ban jurip na kaleng jong department ban yo ban pek da ka dong khmat ba ka decision yang kumta nang ta ka pasaw kalong ba kila kularu ba kim penpoi ya kibil sisin arbanai lane kham suwa ka taru khenang ba kan pensuk ya gipat ba ya baro hi kini ka time riwai ban yo ban kamu non syuk kono ka jing e hamada ide begini ki bilai ki ba puai hakini ki simenta kila kularu na kalang jong department bakin pa e ki meter ida sya mala ki snong ki badi ban riet e meter sya ki longying ka ba kito ki longying ki ba syam nane ki badon tu meter ubla snew ba na kalang jing meter ida kin pensya ya ki ba kin pandai thamai no namar lada kim long pandai thamai kin khain lane kin kulit katum ka formula ka badon nagaleng jong kanika department bar kin snaba ya kabil Shushu ruha ka bede patbar ka scheme pat ba ya ka blatip kum ka saubhagya lani ka pradhan mantri sahaj bijli har ghar ya kani ka scheme om shimla la satyawan pintre kam ha kani ka than ka balong shisha ka jingdu nong ka bakraw ki babon ki long ying ki bade hok ban yo kani ka scheme boarding electric ha ka ba kum ka senghi kala kirpa jori ka sarkar jila bakan pinstet no ban pintre kam ya kani ka scheme khnang ba kitu ki long ying ki bade hok ban yo ka jingmun toy kin yo no berkumjuru lakar par bagi kontraktor ki ban pintre ye kani ka scheme bagi de ban tre hok ek kam kumbala penmang